नहीं आप कौन है इधर में? Now you are saying that you don't know. हाँ? कितना साल का 15 ना? क्या नाम है आपका? Confederation of Khasi, Jaintia and Garo people North Khasi Hills hagasni Thohdieng pynlong ya jingkhynra mynder kylleng ki jaka ka thain Byrnihat khamtam ki karkhana ki badan ka industrial estate namar jingioh khubor bakini ki karkhana ki aikam bat jaka rieh ki mynder ki ba kyndang ka Sorkar Assam. Yagani ka kam na leru namar jingshep tieng bakitu ki mynder ba kyndang na Assam ki laban wanrung bat rieh tingen ki jaka khaput ka jilla bat ka Assam. Kagum jingioh kani ka seng daki hajar ngut ki mynder bat nong bela barjalla la shem bakira trei hakini ki karkhana klem ki kot ki sla ki babyang kum ka labor license bat ki jingpin shah na ki pulit lane police verification kani ka seng kala kyndang bat bekrat ikini ki briu bakin lit pai chala ka jong ka jaka bakiwan nakalian ko jungi kum kaseng FKJGP North District Byrnihat hakajing lang ka Byrnihat circle akan dikas ngim tang leyo Byrnihat ban Khynra yakini ki pewir ne kini ki labor batre sekini ki karkhana ki factory fer adin banglei ya katuka khubor hak social media na Assam ba kila flight ban kalian ka Assam ka government Sorkar Assam kala background lot yakitu ki pewir ki basyong ha ki bentar ki kendong ki bam dei ka jaga putar jungki tena kalian jungki kaseng ban sengan kum kene ka jaka ka jungi nomor bang ngitip makane ka area Byrnihat ka di ka area ka wadon hapling jangka border ka bangin haban ya pet ngorba na kalian ka jungi te kumbab ngitip ba ka cek geru ka don hang ne habori te sakin ki bentai sedurang ba segi bentai sepo amdan tena kalian jungi kum kinong pet perman jangka seng bang pet kini ki area ke don kitan ni don hapling jangka jing sir jong kane ka jing poi jung kini ki poiwir banwan ban walat ban wan ban bela ne ban wan ban ri Yagani ka jingkhynra la yalam da president ka FKJGP Byrnihat circle kidbor lang shooting balasenran lang da general secretary Noah Kongsted vice president Debos Thain but general secretary ka FKJGP North Khasi Hills ba Riki Majau lembat kiwe hagani ka jingkhynra kani ka sengla labru ya ki kattu kan ni kinong bela ki badang hapo ka khat prasnam karta bala aikam da ki karkhana kinong yalam ka sengla pin paw ya ka jingsngokya halor ka jingpin khenya ka child rights act bat ki an bayada ya ki Khynra jong ka jilla ke FKJGP kala mahamru bakandang yai beteng ban pynlong ya kumgini ki jingkhynra ban khanglat ya kinong wan buhai shnong bean bakin ri tingen haki karkhana ha Meghalaya kala manaru iki karkhana bat ki company ba kimbit ban aikam ya ki bajala ba klemkot klemsla haba maham ba kaseng kan le ka pating lara don kanu ka jingpin khen ya ki an ka jalla अब देखो अभी जब इधर का जो फिटिंग का मालिक बना के देखो डॉक्यूमेंट भाई जिसका सब जाओ बैग लेके आओ जाओ बोला जाओ मांगो जाओ बैग लेके आओ kumba ngala pau meneng asno ban ai ke buram ke jingaro ya kitu di pardo persnam di jumi di bela ai di tip seni di gunung seng balang bakit parman dengan kan pak sing sin biang kene kalau ke cepat nak kalian ke jumi di gunung seng balang dengan subha ban di trelang dengan kaleng ban ni tapi iya kan ono ke banta subha ban tip seni ni kum ginang lam dan seng balang minum parandin in one back da kami sim ke kulut namar ni su bakane ke di ke banta ke jumi kum di pai langsung snong bagi simkia bagi nom sa wan telep na kita ki poyer tengah kerpat na kileng jong inong sung jong baro kum pangalaong di tayo ki balalet nalu ki nakaliang ka bangalak kerpat ki do basnong ya ki sing sama snong ki sing long kami bang subha bat simkia abide bane ka benta baki kinong poyer kinong wan sa telep minum telep ban telep ya kane kali ki ya ka jongi nang baki kun ki pateng ki jongi ki sung sngai